Ki mau jam ki bai mei lai kai shilter ka jingem yaking an teng kai shibun ki jinge khon phide ban kam hanre habe yang ko hak kan saru kana haban im rungkat ke jing ang lu babaron uksa jang phigin bul yat ko moglu badap da jing thesai namar ka de jing ai sum ha jong ble shibun ki jinge ak jingem ngakendu kabapan yap ya jing perkan ka de jing kerdu hanreng leim ko mubri bodon ke jinge au konra rengkat ke jing tristong hang tak pli kala shibun ki perlo hak jing alti shibun ru ki jing kai ba phipni ngasngo bang ade buri bo bhabok tam bang yo ki perlo ki bakum phi ngam yo I kala shai hanre ki jing wan jong phi ki jing yanga ka panjana phiwan bat philik phaino hanre lang ba jong phi nuksa shibun ngayo kisni blale kilong ke jing kai ya kaban sawan ban penjana kabalalet kem shim la lenai kabadang sa ngal IT hauble kuble shibun pila sangap yang kuble shibun pila wan shanga nganda sungu ya jing dan jongpi ngan yai perturu shilenter kisni